Kajika di komputer bat di laptop kabahajan jongpi. Hapaham sim nongpo Riboy District marpersya bat ke school Alpha Higher Secondary School. Wantit nangi ngin airu kawaranti. Hendriu banaya ki laptop bat khatar banaya ki desktop. Kini ki mar refurbish lane ki all stock. Watlah pedeng ka jingbom dan ya ka met ka phat ka babit ka babiang kumbai long lang ki weipat ki parabreu. Henry lebu ya kesengi ka bakerpang na ke benta jongki ke balongkum ke jing ai mansim makim dei ban sengop hair ya ka ke bau blei wala penmang ya ki ban wan long breu syekene ke perthai. Henry dei ban sengop kemen ni la ke jong ke benta. Kini kesengi ke bakerpang jongki breu ke badunat khotmen ka dei ke balatip kum ke International Disability Day. Menta kesengi ke laitrik unopra arjar arpsau ka office jong ke block mission coordinator umling block hake jing trelang bat ke Hans Foundation kalapan long ya ke jing rakhe ya ke International Disability Day kom health cam arjar arpsau haying dorbar jong shenong nongpo Riboy District. Hake ni kesengi lai sim bentalang ru daw MLA ke nongpo constituency ba Meral Bons im kum kongsan bat UMDC ke nongpo constituency ba Balajit Rani kum sumbut kongsan u additional deputy commissioner ke Riboy District ba MB Tongper hake jing don lang ru jong ki nohikai jong ki school ba per bat ki dikhot jong ke Hans Foundation lem bat ki nong trei ka kot ka kya. Shushu hake ni kesengi kum ke jing pen sengau tenat ye ki ni perlop ki bedunai ki dikhot met lapan long ru ye ki jing ileka ya mare bat kiwe bat lai ru ye ki kusnam sikinang jom. Haba ajing kiran na kaliang jong ba Meral Bons im ulong bangim dei bandon ye ke jing nyu ben lane ke jing nyu po ye lagi para breu ki beduna ye ki dikhot met Henry ngindei ban ye bat ye borom mar kaliang kum ki para breu bat ulong ban kaliang jong sarkar ru kala persyang bon ki lat kilenti ban yerap ye ka jing don kam ban yo ye ki skim balamang gerpang ye ki bedon jing duna ha ki dikhot met haga bol aimen sim ru ya ki nong wani sim benta ki beduna dikhot met baki de ban kemen baki yo ye kemen sim ka boblei ula ai haki ban wan long breu sekene ka perthai. Second prize go to Precious Rongram. Third prize go to Rima. Second prize go to Alexi George Sabong. Lupon Na. Congratulations, thank you sir for your mighty that them wala. Please come for the last Nathan is Islam kat kendai spa prapu nriu prapu nyo prapu pra agapor baga jingpang leprosi dan jingpang yang lekut kadang jeli ha kapok ka tem Riboy kamtam ngangawan na ki than snong den gede goi ni jaka baga ni jingpang kadang kidon shibun kidong som snong kiba yo ya ke jingpang yang lekut jingparang ki khot ke leprosi ka bam ya ka dok lagi ke keti lagi di kijat ki sempre kijat ni ki kijat ki shampo ki sempre keti ki bam suki ki jan bat kum ta ta ngaken mau itu kopor ipa ijo pun sumar ya ki bepang yang lekut atau kopor dan setiap kilawan hayin yo beje pra beje kendai beje setiap kilawan ipai sa sim ya ke kansi sim ke banhit sim ke dawai ban kelan ban sumar ban ai dawai ki tu pon haga ban kong kumu kena rit da tu por na setting ban pe setting bisa ismi bisa yu tu ban pe dia bangapit ialah ujung kupah bepelut ya kepor ban sumar ban kelan ban aidawai ban pek ban kemi apelong inga ban perhan ban kini baro kamdei ke bagi dalet kenang bagi yo ai kini ke Jepang
Dia berkingat. Ban kayo mensim na kan dia kajing syakri. Kajung ipai juga. Bat bagi ju so tak. Man bagi wan man ke step cuma bagi yo ilakai man step pemtu hagi sengi bagi yo syuti pemdon school. Isyad syongkai bat kini ki riurang ba kiba yo ke Jepang yang lekut. Ban sutu ya kajing ya lunti kajung ki. Tahu orang mak kapor menang kena atau kapor ngelapoi ceki pra kendai senam kidan lang bagi men abang juyo abang keli ila sutu malu malam wong tagi kum kiri orang mak tapi kidan dengan Jepang isu ni susah nya ubeng ia ki para marjan ia ki para senong di para thau namar kata nadu ketu kata kapen long ia ke mensim karung hagi mensim di jemut di perhat kita kan simet haka ngimde ban yauben ngimde ban pekpo ya ki paranong song senong dungi ki beran ki jinduna ki dekat hanne ki dan ki khun ki ksiu ki dumpi kum ki kimi ki pa ki ba ki pimdan ki kiti dan ki bokdan ki kejat nani ki bateko dan ki ba mios ngoi ke skor ki dan i bahai ki dor kemat ya ki kemat ki juki wadi i kita lagi jong ki jinduna ki dekat namar kata ngasno bagane ka program kolong ka bakongsan ban aimen sim ye ki wipa na ka beta bakomnong in long kaju agalong brio man brio asla ja ko percaya ublei ulabu be ki baro kidan gi kimi ki pa ki bapedian kidan gi kimi ki pa ki bapedian ro ngila julap ye ki bokum kita kidan ki berari ki bersumar kumulong ki kumni ai ki jeng ik mo ki ai ki wipat ki khon ki jong ki kata kalau ko bokon sa kidan ber kimi ki pa ki bomda ben ki bomda kami bat kumta lalagi jong gir ko perkat kidan namar kata kani ki jeng ken mau ya kani ke sgi ke bakarpang ke lai tarik man ke snap kalong bat kersiu thia ban ken mau ya ki ba ngide ban shim ya ki kaju bat ki weipat ki babiang ye ki dekat jinduna ha urim ki dan met mentang idan hangni le bat ikhun ki ksiu ki jongpi ki badan ki jinduna ha ki dekat met ka bapau sabar de bakongsan galong ki dan ru shibun na paring jongi ki babiang ki dekat met de ki dan ke jing dekot ha ke jing long ba ka mansim kajing duna hagi dekat jong kajing long ka mensim kajing don ka mensim jong kajing bisni kajing don ka mensim jong kajing pihun kadon ka mensim ka bangi mutsni ki wei kita ke ding kajing duna ha kajing long kajing im kajing kilong kacu namar kata ka bakongsan kalau mengimdi ban sengau bangi don kajing duna hagi dekat men misalnya ubengnya kiwe batokat ya kamde ban long ta kijing duna baro ngidon kibabiang itu khatmet ru kidan kiwe pat kijing duna kibangi gimla bani ila lese gimla ban thau yaki dikidon kijing duna ya kijing arsap gimla ban thau tapagade kijing duna ha kalong brio ka ban brio kijing ini ban brio dan mar kata baro kibadan kijing duna haslap sai baro ngidon kijing duna mdan ko biang lo nga dan gejing duna ba ya da budan gejing duna puro ngidan jiduna tapi le singi mi iya ki bat mi la bat thau iki te namar kata paro gilong taju jinde badan kono kono gejing sko abi ge pet mene gini ki hat ke beret kidan ki bayo alat penit school kidan ki ba shong haye ikong mene la kran nak taban pet kerpang kade gejing sisa ke sorgar peden kadang ke ministry ke Kerpang panpet ke sorgar jela ke departemen ke Kerpang panpet kat pala na ke bentaban biang ya kijing don kam kala amde pulih putih kala amde ki school na ke betang ke beduna ke departemen kala amde kijing ram agale ke sorgar buku bisa ke dengka bat kiwi kijing don kam
Bani ruhan ni kini di foundation mereka sengi bagi pelong ya dan ke program mentak kadang ka medical check up mene kita dijing pensultanat di kena banilek kai dijing lek kai gitu ki layo iki price ban kemen ban pensultanat medical check up kalau ada banlek mene ban data tab kini di foundation badani ke Hans Foundation kadang Piramal Foundation kedan dan kiwi ki foundation ki batrei na ka banta jong ki baduna ki khotmet ki batrei na ka banta ki bala kerdi ho drops ki rehabilitation center ban kiwi ki batrei na ka banta ki baduk ki barangli ki batrei na ka banta ki babun ki mission hangni hajan jogi hapo nongpo kadan ka missionary of charity Shanti bang ni untuk kita besar kita di Jepang kita khotmet kita jeba bogi hikmat kita di Jepang leprosi yang ikut kita babut hukum penagalian juga sorkar kat bala ke persyang iban hikmat wah apa dengan Jepang di babut but iso kemen penagalian juga office yung BMC hagan ke senem man ke senem juga apa rakhe ke program ban mau bandan benta bandan ke jing snow hapi kimi ki kpa ki wan lang hung ne la ne ki bahaying di bahasen wan sendran bandan ko kandan ko perkhat ba wan perkhat ba ngi syai ben ban kom ta ta ka sorkar ka dan kan ngi kum kinong ikmat kat ka bala ki don sipun ki buan mi ki buan simet ki buan keduk ki judan ki juan ki juput snow persngap ki don kam ki yo ai banyara iki na por se por kat kum gejingla jong bor bat kum ta ta termar kata ka message ka basyai ke ban mi na ka di gejinglang ko pelong man kasne na ka banta ba pin dan ka ko perkhat wan perkhat ba filong di basyai ben ta ta ab gidan ki jingdan kam gijung phi bat kum ta ta na kalian ka social welfare department ki jingerap bersang menyerap na kapos na galiang jungi ginom mitmat haba piwan haba pipen snow kat kabala ngi ju bersang menyerap na kapos bat ngi scam bana galiang ju pi ki bahaying ki kimi ki pa ba bigiyok banya keduk kumni niyok mensim film de ban rit mensim na ga banta ki ke boro ki ba pi pian ba intan terkat ba pi de ban ino yano hag imlam salam juni. Today is a day that reminds us that nobody should left out in the society. Ngim de ban ino yano ila ban long ki baduk ila ban long ki beruspa ila ban don ki jinguna ki khotmet ki jongi ila ban don keno ki jinguna andre ngim de ban sha ino hangno kata kade ka bang asngu ban ong ha ka bai de ban kane ka sngi ka bang irakhe kerpang na ka bata ki briu ke bdan ke jingduna ki khotmet na habaro kawai ka perthai hapori India jongiru ka donru ka an ka bai de bat ki perlok ke jongi ki badan ka jingduna ka khotmet ba kata ka an ka ong ka bai de the persons with disabilities, equal opportunities, protection of rights and full participation act khat khandai spa khandai pusan kani ka anru kala kadeu sha yangi ba ki briu ki badan ka jingduna ke khotmet ki jongki ki de banyo ka ju ka hop ki de bandon ya ka jingyada ha ka de bat ka hop ka jongki bat ki de banyo baro ki banta kiba kiwe kiyo kumba I kong menemon hikai na po Tracy Memorial ilakren bamahiru iyo ya kahok banlong inong hikai ladang idon ke jingduna de khot meru piru pila banlong ki MDC pila banlong ki MLA ngila banlong ki officer ngila banlong mano ka bangi ngidon ka capacity la ne kata ka jingla ke jongi ngide banyo kahok kaan kala krensai naga benta jungi naga benta di pai ba nong song shinong jongkari India
Kajing don jong kini ki foundation, kajing don jong kini ki department ki bapher ki bapet ki bakmi nak benta ki perlok ki jongi ki badan kajing duna do khotmet. Kajing don jong ki kadau kolong nama lodon ka ain. Ya kaban pet kerpang nak benta ka jongki. Kum bangal ong na do mene ka basdam. Bangim de ban sya ino yano ru hag imlang ka salam ka jongi. Nama kata ka sengi kalau ka sengi ban penken mau yangi. Nak benta jongpi ki perlok ki badon ka jinduna hagit khotmet. Bangim de ban pelek jingmot ialah de ha ita ijinduna ka bangi don hagit khotmet ka jongi. Ngim de ban du mensim ya ita ijinduna hagit khotmet ka jongi. Kane ka de shi benta na ka bau ble ula bube. Na ka benta ki jing thau ka jong u hasla perfect. Nama kata ka ba kongsan kalong bamangi iwe pe iwe ngide banyo yala ka jong ka hok ka jongi. But kumjuru ngasngau ban aimen simlam hapedeng jongi ka ko por khamtam na ka benta kilong kemi kilong kapa lese ki badon na ka jongi khon ki jongi ngai i menemo karno ngasngau lung ka mensim abangi i biknarit mene ka ba ile kai lese mene men step kiyo bani si benta kum kikimi kikpa ti shem jing shibun kumno ban penhe pensan ya lagi jong khun ke jong phi ki balasan larang ba ro ikong mene ada ban kren ka jing ke jong ki ga jing ya le jing ya le ti ke jong ki hai tai benta ki jiduna ki khotmet ke jong ki kikimi kikpa ro phimde bandu mensim ya kata ka jing don ke jong phi ki khun ki badon haga jiduna hagit khotmet ke jongki ublei ulabu yala ka jong ka benta na ka benta ka jongki ka ba kongsan kalong bangin pli kalat na ka benta ka jongki bangin ai ka ransan na ka benta ka jongki bangin ai kalat na ka benta ki khun ke jongpi ba phin pha sha school ba phin ai lat bakin peni la ka jong ka sap ka phong ki jongki khun ki jongpi khnang ba maki kila ban sei ya ka sap ka ba maki kidan lada kum ki kimi ki kpa ngi du men simno ela ke jong ki khun ki jongi ha ita i jingduna ha ki khotmet ke jong ki kan long ke jing pendu men sim khamtam na ka banta ki khun ki jong phi na ka banta ki perlok ki jongi ke badan ke jingduna ki khotmet nama kata ha ka sengi ngasngau ban kentu ya ki long kimi ki long fa ki bahaying ki bahasem ki perlok snong perlok thau ki jongi bangi de ban ai men sim bagi dia ban ailat, bagi dia ban ai ke platform ke ransang, na ka banta ki khna lane ki perlok ki jongi ki badon ha ki snong ki thau ki jongi bagi ai men sim ya ki bakin se ya ka sap ka phong ka ba maki ki don kekenya katai to man amplify in leadership skills kemud man pi barok ki dang ka jong ka sap ti ngidim kemau ya kata ndi banginya nujor ne man su do mensim ngan ai pitang arli nuksa mene i lochan ila nuksa ngan ai arli nuksa how arjal khat sao habayale ya kan ka IAS examination ka bawan ngkom hari India borok kawai kiri ki ira senggal kedika person with disability kawan ngkom India borok kawai na ka general category kamut ka penli dia borok nak kategori lejong kalau top hari yang berkait dengan beliau. Jika om do not focus on your disability, I focus on my ability. Jika noi kata piada lah macam ini kasap, mo kini di ban fokus kata penginang job mesin bat iman strong. Dan before kita berhad in disability, kamsu ya ham yang DIS, dengan sungguh ni menong THIS. Disability mo kasam ka pong kaba widan kaba a bunai nuksa sa kawai kadai pangadang na police office sa Shillong idani we EPLO jungi BLO di boot level officer ibo jupet ni kam election jupun kam ha sa pa election ikasteng ibati man nong steng ini EPLO di badan jiduna score Henry i break up with BLO but ilong kung kajingin jok election commission but ni kasdong hapo kateng hamasar apa penusla
ila triba hado kata ilong umilida ng relasyon. But ilayo award ru naka state government naka na DC office ilayo award but kumjuru naka election commission. Di taginig nuksa nga ILP ma pinjong sen but kumjuru yangi nang parkhat ngide ban snap ya ka ek baki ong kiniki ki parajuni. Kumbolong mene kong warji ong kina nakajong kasap nakajong macam perkhat. But ka team nak stem lu kadika inclusive ki ong inclusive mot bangia don lang. Ndera bangi don lang. Tinghapan singap ekiru, ngihapan pidan, yaki kuno kilom, but kumjo baginya trelang, haka imlang kesalang. Pidan kam projector ban peni film ni pidan kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru wei ar nyau lai